Adu katno ngin syaset fatok haune virus. Haba kalat berlaj nu kadon. Ini ban simbet yaka. Aya ketika kawit kerkendai. Kena ikun bati kena persya ya kena keselam. Kaseng United Democratic Party hak jingelam u presiden uba medba lingdo hak khatsan tarik unailar kilalum kerki ya jingelang hakaba ladon lang uba Lahkmen Rymbui berharangkat kinongelam barangba jong kaseng hakaba kilapdeng ya jingterwa jong uba Lahkmen Rymbui baun pelaj no ya kam Myntri ka kam Iing hak jela habakran sikilat pathai khubor uba Lahkmen Rymbui uloong baulakloi ban eno ya kam Myntri kam Iing hakaba un sapha no ya sithi e no kam shau Myntri rangba ka jela u konrad konggal sangma khnang ba kanam don ka jingthut ha ka jing tokin habai dei bat ka jingsha siat yap jong uba Chesterfield thank you kaba ja ha ka khatlai tarik unailar na kaliang uba medba lingdo habakran sikilat pathai khubor uloong bana kaliang ka party hadian bo uba Lahkmen Rymbui ula pensngau pensngap sya ka party bawat lada kamdei na kaliang ka jong u halor ka te ka jingja Henry udon ya ka jingkit khle da ka ba ularai bo unweng no elade na ka kam ku Myntri ka kam Iing bat ka ne ka de ka rai ka babiang bha na ka liang uba Lahkmen Rymbui khnang ba ka jing toket ka long ka bakhoi bat ka basai bat lo ongru ba ka songpat hau Myntri rang ba bayano unjet ban simbujli pat ya ka suki Myntri kam Iing kadi ka jijia ka bala jia ka khatlai trik nanto benai ka bedi bat ka jing siapa ni apa kejong Pak Chesterfield ko thank you akan termasa kala wanra kajing sokia nak kalian jumlah ba kala dia juga bentar pada ru bangin hapsim kajing berkat balai bakawan jabat kumno kawan dia Tiadin ba nilai don ka phone call bagi Home Minister nama bangam am don hasnong te iru ilet ya ka program na menin sya dong stoin bagi salupa na ka bentata Independence Distribution Industry nilai rai bang ini benbo ya ka jing kenduk industry ka kerki apa dengki senior leader ki jongka parti UDP ungkat ki minister baraka cukup por nagaliang jong ba Lahkmen Rymbui home minister ila penpau wa iru ikwa ya ka bani kendo ban penso at ban yitu ini ha ka bini ba kajin ja ka belajar ka kasi de nagaliang jong i Rymbui adin jong kajing kren kajing shine kajing i nakalian ka patiru kumbala penpau ba ismo ba nakalian i undon i kabalong naka liang jong i kum minister ismo ba kum kajing shim ya kajing kekli aka bade bat kajing ja wala na kamde na liang jui mutau badan hapo ka bo ipit semua bai ide ban eno ya ka department juga home na ki portfolios ki bai pat na liang jui te iru ila ong ba na sonde ya ka bakan bu so gini ki subo jumpa kat jui hapo ka parti coba in pa ekstiti jo chief minister te baral jo ko porro ka jing ajimot na kalen jo I ha kawan bo I judicial inquiry kalong ka batay banlap I jing shisha balay makapoy hadu upward jong ka jing club no jong kamensim ko do jong iba Chesterfield thank you but naso banong ni ba nakaliang jong ka party ru nilai menjur lang ka we ya kini kalai wa nakaliang ju I in I should shoot and start ka jing thok
ban pelaj no ya home department na kerjoi bangas mo kani kalong kalinti ke babha ka bade knang ba kejin toket kan nong ko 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 suba krem da ma I don po jong katuka department ke ba department ta knang ba ke ke ba nlap ni kan nong ko penhun lang ya baro na male menta kalong baro kejin bu ya kejin kili ke ba kraw ha ka beri bat kejin kejin de kum ko parti ini sim ko lai mina ba ni smo ba ni menjot ben ya kejin an smo na kali ban bu ba ni ya cha ma ta ni ska bu chu minister un pli han city jingkar part na kali chu I ban plat no ya ka home department na ki portfolio ki ba ibat mai ba ka shong pele so chief minister ka ik bo ai la ne hangnu bun ai ye ne ka hum department ha ka ju ko po na ka len jonga ka kum ki bor ki ban la yo ban lum lum ba ki social media platform kalong ba kila don ki jing ya ka penjot ya ki kali jing ya thelmau ba ya ka jing ya mensau hangi ba tai nada kwa ban karpat daga jing so e ya ki non susno jonka social law jonka state brokaway pakin subha ban kesha nama nakaliang juni kum kino yalam ngila shimi ka sinjam ka bangi de bani ban le bat kentu yaki bakin suha ya ka ban yitre kat naka ben tak jing bahajnya jong ka jela brokoi menta kasih ondang lawan po nong stoy ya kendu ya u presiden ke parti bat ki senior leader jom ke parti nak benta kan dia kejinjia kabah ka khalai terik ubna akos araja arfwe kaba long kaba jingjia basmusi tenakal yang kejonga ngalarai ban ong yo sim chip minister ba un simno ya ka tenat kampo Iing nanga nado menta kasngi ya kanela le khnang ba kanok inquiry kabaka sarkar kanle kanlong kabas khoi bat kabasai kabanom don kadau kajing artatin hakit pajba bat nga ai jingmut ba yaw chief minister ba ka judicial inquiry deban institute khnang ba ke ek bajia ha ka to step thanga kan mi perthei bat kan shai yaw pai ba babun balang